Ujak bat ka Medalin kidai shikurem. Klia syong ya saklang lakumba prasnem AA. Henry kimpat don kun. Ujak udai ubatrai office. Kalok jong ujak ka syong haying. Kapet ka jongo eki kamying kamsem. Hagawai ka sngi. Enda ujak ulawan na jing tray. Urung haying. Ringkat kapet mobile. Ka Medalin kapet ujak. Ka ipher bahaya u. Ka Medalin ka kili ujak. Bat kalaong ya u. Jak belai pun kam ha office ne kumno. Ujak ulaong. Ngasupet ka ya ka mobile. Ujak urung no ha kam ratia. Klam dapet ya ka Medalin ka le ayu. Ka Medalin klit rung no sa kamera setja. Ban set ban tiu no. Ka pet artat ki kamyeng kamsem. Kam perkat sniu ya ujak. Endala day ka portia menmit. Ka Medalin kayo tiak lengai. Na marba kla taj palat bakla tray kamyeng bro sisngi. Hakapor sitang senya. Haba ujak uyoi bakalok jeng u klayo tia. Ukhi sor na batia. Ulej sabar banyakan phone badaka waipat ka kentai. Kalok jeng u kam tip ru sapang ka jingle buitu jeng u. Katba dang yat kisngi kipor. Ka Medalin ki ipher ya karu komle jeng ujak. Ki tiarbam haying ru umju wan titju. Hagawai kasngi. Kadai kasngi ba ka Medalin kum kalok. Kadon hok bakan tip ya ka jing shisha. Ba ulok jongka uyat bat ka jing syukor. Ka Medalin ka lapi ki message ha ka mobile jong ujak. Ba ulok jongka bat kawai ka kentay. Kaya to message da ki kindin iyet iway. Ka Medalin katno ka sngusi. Bat ka kendet haba kayo kumne. Ka Medalin kamla syu ban sengap. Ka Medalin ka keli ujak bakadai ka kendi ka briu ka ba ujak utok message. Ujak ulaya tu ya ka jing shisha klem da buri ila ka kurim. Ujak ulaong. Medalin nga iya ja ka nisha na marba ka bahabriu ka nang ban le style. Om kum mapi basengat le style ru om nang. Ujak ulaong. Medalin nga li saklang no bat ka nisha na mar nga iya ja ka. Karu ka iya ja nga. Ka Medalin ka kang yu ulok bat ka laong de. Jak ngaru nga iya ja pi. Balay pi perkat ban ino no ya nga. Ka Medalin ka kang yala ulok ba unum iya ka. Ka ja umat ketang. Ka ong de ya u. Wat le jak. Pinsa babe. Ka Medalin ka sngusi. Henry kamla ban le AA. Na marba ujak ula monhi ban le dakaway ka briu. Ula isi yala ka log ba kamnang le style. Hadin Henry banay. Ujak sa office umjupoy tikna. Na mar uha ban burom ya kanisha. Na mar ka lapmit sa tang ka let party bat ka buad. Ka Medalin kum ka lok. Ka benut yala ulok. Kamla ban set ya ki umat ketang jongka. Na mar ujak ula ino benya ka marway. Kamla ban klet ya u. Henry watla kataru. Kamdu jingkerman. Ka pendem yala de ha jing duway. Kaya tu yala ki jing susi jongka ha ublay. Bat suki. Ka Medalin kelas dang ban klet ya ujak. Ka Medalin na mar ba kamdon ay nala de. Ka Medalin kala persyang ban let tep kam ha ki office baper. Bat klayok kam ha ka way ka company. Ujak ula sabe kamno ha ka office ka ba utray. Na mar ba umju wan tray. Na mar ka log ba arjong u. Ujak uhap ban penbiang ya ka nisha na dong sadong. Hadu ki kamyeng kamsem. Ka bam ka di uhap ban tray. Ha ka way ka sngi. Ka nisha ka jak jelang hadu katway ba jemen mit. Ujak u apsa ya ka haying. Kamwan syu la no ru. Enda ka nisha ka lawan haying. Ka la buat. Ki juti ka jaket ka la bat hakti. Kanisha ka tang syoi ya ujak ba uyeng hajan jongka. Kala bread ya ki juti bat ka jaket jongka hamadan. Kada ong de ya u. Ba un shim ya ki juti jongka ba un lejbu. Ujak ula keli ya kanisha. Sa AP1 la kata kapor. Kanisha kala ong. Katba ngamon la dangawan syano. Balay pi keli. Kanisha kala ong biang ya ujak. Na lorba kala buat. Pi pila ban ino ya kalok la jong. Te ngaru ngalak ban lej batno. Kamper. Namar ka day ka mon jonga. Kanisha ka lej no sa kamratia. Ujak u kenmau ya ka Medalin ka lok ningkong jong u. Katno ka iej bat buram ya u. Katba kanisha pat. Kam kin snap ya u tang kendiat ru. Na lor ka kam ka jam ru dan syu. Ula long kum u nong tray hakmat jongka. Haka step ka babut. Haka por prabajaman step. Ujak u lej saying basak ka Medalin. Ujak utiet ya ka jingkang. Ka Medalin kelit pli ya ka jingkang. Ka Medalin kala kendet haba ka yoi ya ujak.
Ujak ru ula kendet haba uyoi ka Madeline na marba kla raiko. Ka Madeline ka khoti ujak ba unrung haying. Ujak ula ong. Madeline, kumma pi ngam yo shu, bat mentang la siu tu, badai tang ma pi ba ij hok yang nga. Ngaru nga ij ja pi, map yang nga Madeline, ngan wan pai no bat pi shalaying. Ka Madeline kala ong, jak ka puara kla dir ya pi. Ngam tre shu ban salang bat pi, namar ngam kwa shu ban penmong sa shisien pat ya ka mensim ban lung jonga. Kilet nyo bat ka tu ka lok ka ba bhabri jong pi. Ujak ulas ngausi, na marba ka Madeline kampiang shuya u sa shisien pat. Ujak ulit pai biang bat ka Nisha da ka jingbom ban se, bat ka benut yala ka lok ning kong la jong. Ka Madeline kum ka kentay ka mat ya ki jing ngausi bat jing pat do nut, ka syong ka sa no tang marway. Bat ka trehok ya ka kam bakalayo. Ujak ru ulangat ka dur bhabriu, bat ula syak syukur ya ka. Lada pia sontenat para log sa like, share, bat subscribe ya ka channel.